ki artli ki bel ban penkala ya kariti sensyar jong kari India. Ban ailat ban penlong tang kawai ke election Lok Sabha bat ka yeng dorbar thawai. Kani ka long shibanta jong ka jing penbor. Kawai ke jaj benriu kawai ke election. Lawan ra halok Sabha menha ka kanyo tarik Disember arajar pusaw. Kabala penmi ya ke jing ya ki ka bajur bahana kaliang persya. Ya kani ka bil uba prestun tensong uba dayu deputy chief minister ka sarkar jela ula keran sikilat pathai kubor ba ukursan ba sodai ba ya kani ka bil one election one nation. Ka sarkar umodi kala wanra ya ka one nation one election bill halok Sabha ha ka si thoding haden ka jing ya phiabut ha ka ba ars panrup khandai ngot kitkhat ikersan ya ka tai ka senjam ba sispa khandai puprangot ki persya ka an balak terwa ka thmu ban pendia dei ya ki election nagabanta ka Lok Sabha bat ki darbar jela ka ba pen I ya ka senjam ka ba kongsan ban penkala ya ka election ka kunhun jong kaliang persya India kala persya jur ya ka ni kabel da ka ba kentho ba ka sarkar kan kamsyam lala ban yo ya ka jingpun pat ka ba don kam ka ba ar benta na kalai benta na ka benta kum ki ki senjam handrai kirukom trekam jong ka sarkar thawan ki ai jingmut ba ka jingbun pat ka ba kerpang kala ban omdon kam na ka benta ban wanra ya ka bil penkala ya ka riti sensar Menteri ka kampo iyeng ka sarkar pedang Amit Shah bat Menteri ka tanat parliamentary affairs Arjun Ram Mengwal kilaya da ya ka ni ka bil da ka baong ba onra siya ka komiti baya trelang jong ka parliament ban eksamin binya ka jingwan ra ya ka ni ka bil kalong kumsi benta jong ka jing penbor jong ka sarkar balayalam da ka Bharatiya Janata Party lani ka BJP ban penkala ya ka election ka batmu ban penduna ya ka jinglot jingsep ha ka election bat ki jing ha ka liang ka sensar ka khadar ka dorbar telang jong ka parlimen kala sakhi ya ka jingkran ki bajor bha kadba ki nong yalam ka liang persya ki la kentho ya ka ni ka jingle da ka babatai bagadai ka jing persyang ban penyo ban penyaso ya ka bor bat ka ban pendu ja ya ka sensar pajba UMP ka Samajwadi Party Dharmendra Yadav ula khot ya ka ni ka bil ka jing thombor ya ka jinglong ba pher jong ka India bat ka rukom sensar pajba kadba kino yalam ka kongres kela dawa ban wengno mardor ya ka haba jubab halor ka jing sya kan tho Menteri ka tanat aj Arjun Ram Mengwal ula banjur ya ka jingla jong ka bil pan penbe ya ka sensar da ka ba penduna ya ka jing pelong election bunsin ka wei ka jaj benriu ka wei ka election kan wanra ai ka jing ya trekam ka bapaka ha ka jing pentrekam ya ki polisi bat kan penduna ya ka jingkit ka bakhia ha ki marpo khandeu ulaong kani ka bil lada muncur kan long ka jingkala ka bakrau ha ka rukom jet dong mi khmat jong ka India da ka ba penyahap ya ka election Lok Sabha bat assembly ha ka rukom bamar kaliang henrai ki jing ki dangsa ha ka ba ki seng persya ki khot ya ki jing ya mer jingmut ki ba kham jeleu bat ki penpau ya ka jing sokhya halor ka jinglong jingman jongka kat kum kariti sensar ni sothu ba kini ka bel kadang don ha ka wai pat ka komiti palolong khli da ka BJP bat gen se pet ke ai ka ba mi anang ta Handrai ki wei ki parti khamtam ki badon hakal yang persya ki kain bakane ka de ka jingle don bor jong ka seng BJP namar ka seng BJP ka bon pat ha ka sarkar pedang kani ka jing thmu jong ka BJP ban pen kala khongpong ya ka riti sensar jong ka ri India ban pen kala tang ka wei ka jaj ben riu lai ka bu jing ma bahaya ki wei ki jaj ben riu khamtam ki jaj ben riu rit pat namar ha ka BJP ki don ki shetniam Hindu ki RSS ki bakwa babaro akin dai betang kawai ka jaj benriu kawai kanyam lada pas ya kani ka bil one nation lani kawai ka jaj benriu ka ai kata ka jaj benriu ki bakin siam hangta lada kin siam ya ka jaj benriu khasi jongi ta ka biang hendra yole se kin siam da ki wei pat de ki jaj benriu hangta kalakut kublai si buan ya ka por jong pi